Kinong Kershan jongka United Democratic Party Umsning Circle, kilayami pajba ban Kershan ya ukertong ka UDP na Umsning Constituency uba Sunshine Makri, hagas ngi balale scrutiny ki kot kisla ki Jong-u, kum ukertong ban yakhon hakane ka Assembly Election arjar polai. Hadin bala deble ya ka scrutiny kala donru ka rally jongka party UDP, nadu office u Deputy Commissioner Ribhoi District Shadu Lat Sao Kwan, bat ban wan pai pat Hamadan Patarim, hakaba u kertong ulaya kendu lang bat ki pajba nong Kershan, hakane ka jingya lang hapatarim. Layo ru ya ka jingkran na kinong yalam ka UDP Umsning, bat ru jong u kertong ka UDP, bat uba Sunshine Makri kumukertong ula penpau ba udan ka jingkermen ka baskem, baka UDP kan job baik hakane ka Assembly Election arjar polai, da ka jingkershan ki pajba no Kershan ka UDP ha Umsning, bat ukularu ban wanra ya ka yok ka kon, bat ka roy ka par hapo ka Umsning constituency. Jingjok, denam, ha kabom, banai ku playa. Ki perlok perjor ki ba ladan hani posnong ki bala penbiang ya kani kabam hakani ka snong jupi ha posnong patrim bat ki snong ki ba marjan hapo ka Umsning area ki lokmi ki lokpa ki samla mat baro ki ba ladan mentala hakani mat kumjuru ye ba mol ba penbiang ya kani ka sound system ngai ku play ide joint secretary jong ka party UDP ibla ai sobai ni ban pun ya kani ka sound system menta kasni Markum juro baro iway pa iway. Ngi ba kanigaski matagaski baro ngi ka chitli nong kit kam jo party UDP bat ki nong Kershan. Ngi bang hawar punyo turik. Bat hawar punyo turik baro kini nong Kershan. Kini teh ba ka syap jo kabom. Ha kabom. Bat har turik ngi ya ka jingjop. Denem. Ha kabom. Bat ngisa astang katu kaniski. Bang ini trash tom agar pat ipi banpiniat dutia dudam mantaki arpu tuligisni banpini banpin trash tom hagi snom ki jumpi hagi polling booth jumpi bangin ora ka jingjop gedaitan kani ka kiti bamenta ngi ba ka party UDP kan poi ka jingjop bangi kerman hero ka jing trash tom jumpi wai pai wai bai don lang ni in poi ka jingjop denam ha kabom but nakaliang ka chungai ko mungkin edit ngesutu ni don ki program ki prepare kamtam ka program mamata kasi lese na don kai ki jimbakla na kalian jonga lani na kalian ki nongkit kam be ki kampenla ban penbiang ya ka bam ne ki no ki benta ka karpat e bi ban pinom sko ai ban pinia tuli bai pindon be jing denam to ku play shi pun baro iwe pe wei but ngai ku play lagi perlu ki perjor ki bla ya penbiang ki dekat jongka UDP hapo Umsning circle ki sub circle bat ki unit bat ki polling booth iwai pai wai bedalang ni ta ita kente ni ko be chibon ko be che charmo ha kabom